Da kathong ban pen klanya ka party bat ban pen sngowi ki jing e chung ki samla puli Karibhoi District Congress Committee RBDCC mentasngi kala penlongi ki jing elang hanong po ha ka balaya kren ru halor ka puli puthi ba ka jing yo kam yo jam ha kari ha ba kren chikila pathai khubor u ad hoc president ka RBDCC u ba CBCM ulo ong ba ka jing elang lebishar benya ekimat ki bede ki jing e ki samla puli ki kendo kumjuru ye ka jing elap pai ba balaya lam de urahul Gandhi ha kaleng kari halor kini kimat Ula keno ru ba ka sorkar BJP kamshim lala ban penbet ye jing e jung samla da ka ba kedo ya ka jing like tu ki paper jong ki examine need ka bala ktajur ya bon ngut ki samla puli Shushu bas im lokhot bat weri samla ka ribhoi ka jela miglaya bikin wan chakmat ban ai jing mut bat penpawi ka jing e jung ki halor ka puli ka puthi ba ka jing yokam kena ba ka kongres kan ra ikini kimat ha parliament ban dawa ye ki lat jing yarap ki badon kam na ka benta ka bha ka miat bat kalawe jung ki samla to nangkong nagalian junga kum u ad hoc president jungka DCC kom chairman election campaign committee bala entros nagalian ke MPCC Ribhoi mentagasi lakhot ya ka jinga selok ha ka ji dei ka jinga mir jumot bat ki wi kam handring specific bait tek ha ka bay dei bat ka policy trekam kabaka parti na high command na Delhi hagajiya day bat ki samla kalawe jung India ni simrai tanggata baka Ribhoi district kadon kabanta kabakraw ban ai agani ka kubor syabaro hinong shnong jong ka Ribhoi kabakan tub lese ya ka state ya ka north east bat ya kari India hibro kawai halor ka thame ba ki samla ki dei ke lawe jongkari India jung ya ka ei ka ba u Rahul Gandhi ulalik visit dalade chapo kota Rajasthan ka shlem jing saindur naga benta ban pentebit iki kerdan baper tede halor kata kanong rim ka Ribhoi district ru ni kwa bane simbenta ban ya kubur lang ya kani ka benta ban pen sotho ya ki nong song sinong jong ka dong Ribhoi ki kimi ki kpa ki khon samla khamtam ki bala nang lastan ki ba ka seng kongres ka don ka benta ka bakraw ban khot ban wer ya ki khon samla jong ka dong Ribhoi ki ba ngi la sha banyalam bakla da kita ki polisi trekam jong ka sarkar India haka jingi dei bat ka kampule puthi kamtam ya ka jaka ka ba ngilatip hibro ko gar India ka dei chapo kota haka we na ki city jong ka Rajasthan ka ba baro ki kun samla ki ba la pentebit ilade ki ba le chaki ki jing pentebit ban pule engineer ki ba le ban pentebit ban pule doktor ki ba le ban pentebit haki exam ki baper nagabanta ban build up yala de ban yo kam yo jam ban ai ge jing chakri ka bawha gar India bro te ni ya khot ni ya wer ki khun samla namar ba ka sarkar India ka jungi haga jing alam jong ka sarkar BJP menta po center i kumba kam don por ban perkhat ban saindur ya ki khun samla ban ai ya ka jing hikai ka babit ka babiang ban pendunaru ya ka jing lut jingsep kumbang ite karu kumpule hari India kalong kum ka kor ka bapen dan kam ban kni pisana ki paid ba hagan ogor kom ki don ki system ki baper haba pule gini ki kardan ki ba hab ban petbit ld ban long engineer ban long IAS ban long doktor
bat kiwi ki jing pentebet nak bentaban sandur ya kari India jungi ka yalam penban ban penlut ya kapisa jong kinong song sinang bat kata ke jing penlut kalong kumne nalor ki school ki don sa ki coaching center ki jing sew ki bahe ha ka balaja ha ki longying ki babun ki longying kaba kata ya ki longying hapok kari India jungi ngi na kadong ribhoy ru kadong ribhoy ji kam sa din chu nilai persang ban penmi gi kun samla ki ban pule ban pentibit ya ban long doktor ban penmi ban lek engineer ban penmi ban lek pule gini ki UPSC ki lamba kini ki entrance exam ka NEET ka JEE bat kum za terjar te hakini kijing persang ban lek pule kijing lot babon pa kaba lakta sisa ya kalong yang kalong sam ka bagi kmi lenti bagi kun ki enda ki lalek pentibit kum banong no hapo ki hakisan snem ka jinglot ban yakun examen laisha ya kamang tengka pule jong ka sarkar India government of India kata ka SSC ka UPSC ka RRB ka railway recruitment board ka JEE bat ka NEET hakini kijing penut kalong kumne ki samla ki bapule hakini ki jeka haka SSC ki don hadu arklor haka UPSC ki don sanlak haka railway recruitment board ki don kuba sanklor tam haka joint entrance examination ban yadai bat ki jingpule ki engineer khat sanlak hakani ganit bapentebit ki kam medical arpu arlak henry ke jing penlut kepala syirkai ka kot daki arpu lak klur haka SSC arpu san lak klur haka UPSC lai pondreu lak klur haka railway recruitment board iway point lai lak crore haka joint entrance examination na mentaki bapule engineer iway point lai pu arklor haki bapetbet banlai agane ganit tekane sisa kalak ta hadu kata-kata ya kilong sanjo te ka Ribhoy district ka kwa ro penken mau haba kilek ban pule susim nuk satang kane gawe ka khana ka bakarteng ka sneha delang ba jungka lalap bunteli kinuksa ki bakta sisa ki kun samla ki bakwa ban betubit ilade but kada mention hangne kaungkum no meipa pilasenia hanga ban ngeru baka kun jongpi kan pule minat ban tresitom ban long doktor hanai ngam don borsu ban ile biang ya kanit ngalayo ba ke esin kabaningkong ban lale ya kanit exam tang baka e gabala ban pendikina ba kanla ban le ba biang sasisin namar ba ki jingkeli kilalik haptho biang sasisin bat omla ban pas season pass bat kata ka kalong ke ka bapen kuslai bat penjenjar ki longying long sam ki kwa ban betul de tang iwe nakalai hajar ngut balong balak balong IAS tang laipo nakalai hajar ngut ke balak bandrung ha kata ka IIT tang sispa prapo nakalai hajar ngut ki bakalalong doktor tikane kalapan kita igi kon samla ke jeni nam phaidin no mentoi shu ban pule ban pentibet yalade tenomar kata ka Ribhoy district ru kadon ka jing songkit kli ban perkhat bakumno N1 ra ya ka jing don kam ya ki kun samla jeni banlong ki baslor banlong ki ba ajing mod ban join ya ka platform ha ka jing alam
jong iba Vincent pala kum unong yalam ubalayo i jengai hapok kajela ukwa bani simbenta ban lum ban lang ji kon samla ban tur sakhamat bangin tei biang ya kata ka system ka education system ban penbet thamai penbet bha ya kar kom perkhat perdan ha kata ka education system tingi wer ngi khot sobhai ki kon samla paro bagin tur sakhamat banai jumut but ka Ribhoi district ka Sngau ban pasat lang egene ka khobor om tang nang banta kinong sing sinong ka Ribhoi district ki parlok ki ba ki ba thoing gi jingi hapok ka jalla ka jungi ka not isi barok ka we ban ya join ban ya snok tilang lang ba kane ka leadership ka bakwa ban lum ya ki kun samla pule ka ba urahol kan hi dalade ulale tengiru ngidon ka ju ka sur ka ban pen Sngau lang na Ribhoi district ba ni khot ni wer ki kun samla ki banang bastat bantur sakmat saprang ban ai jingmut ka sen kongres ka welcome ya ki jang ai jingmut ban ya plan lang ban perkhat lang na ka benta ban saindur ban penbha ya ke education system ban wanra thamai na ka benta ban nomkta ya ka kamai kaji bakan nomkta ya ka jing penlut kai ya ka por hagaba ki babon nang tan lagi lawan pai kem poi sakatong ki hap ban pech ki kambela ki ba om tikini tikana tengin kwa bagi kun samla sisen bagi ayat cekmat kin yo bet ya ka kam ka babet bembiang ban ka sen kongres ka priang sobha ka khot sobha ya paro ki kun samla pule bakin ya snok tilang ban tre ban ra ban ajmut bat mano ban kren om tang samadan don kam ki rusai ain di banyo lat ban keren ha parliamen menta ke seng kongres ka don kendai ngot ikwa ban wanra nang plus isu ya kilidar ban ai ka opposition ka banyate ka banyarap ban penbha ya ka system jong ka pule ka puthi ka system jong ka jing penlut phut ka system banom don chu ka jing lute ya ki longying longsam habalik ban pendebit iki hari di ban wanra da ka system ka banom kta ka jinglut jingsap ka banom kta ya ka por jungki ka bagi hab nilai lagi bun bun sem retik kumbala penmang ya ki ban pule kata ka por kata ki den da kini ki tin ki bakhian da ka mensim da ka jumut ka bakit kni ka dong Ribhoi ha ka jingalam jong ima Vincent pala hapok ka state ka jungi ha ka jingalam jong ki parlok riurang ba ki basimpang po ka Ribhoi district jongi menta ki sni ni don kani ka ju ka sur ka ba encourage I men sim ye ki kun samla ban tur chakhmat ba kinum ting ka sarkar kamdi ka sarkar tang UR ka di ka sarkar jong pai ba bakin pen Sngau bakin wan chiki jing alang bakin ai ya ki platform ki baper ya ka jingmut jing perkhat jong ki bangin pediang ban wanra ya ka system ka babit ka babiang baka sarkar ka hambat simkia umdi bakan sule don bor umdi bakan su implement tang na kamenta ki ka to kanengut herai ban implement ya ka education policy ka babit ka babiang hagar kom ka pule ka puthi ba pangro ka wei pagawai ka longyang longsam hapok kari India jungi bat khamtam na Ribhoi district ni ai kene ka jo ka sur ban support ya ka jing thumu ka babha jong rahul kandhi bat ka jing thumu ka babha jong ki khana pule jungi ki kimi ki pa kim de ban kan randin ki de ban tur sakhamat ki be perkhat bania ban pendet kam ya ka ber perkhat ka jung ki jing tip ka jing nang jung ki langba ki social media langba ka jing link ban sim benta physically katkum ka bor ka jing ki na ka benta bangi de ban wanra shisha ya ka system ka babit ka babiang ka jing penut konsep ka jing yo kam yo jam bat ka jing yo hok ya ka hok la jong ki khana pule jong dan kini gikitin ka Ribhoi district ka ai ko kubor siya baro kinong siyang ka Ribhoi banya join han lang ha ka state ha ka not is bat kari hindia hibro koy man wanra no ya ka sur upaj ba ka sur jong ki nong pule bakim dei ban kanran din ki dei ban ra sakmat kita ki badon hapo ka parliament ki la ban yatai agar kom ka badai ban la dale bakla ka sarkar ka don ka opposition ka badon ka ji perkhat ka baklan ka babit ka babiang hapo parliament ka ba menta tang ka kongres ni don
kandai ngot but shen kin saya snok tilang na kabta ke jingha kari dia tekane ke message na kadong riboi bangkwa banwan ra ya ka jinga teli jong ki khon samla kimdei banting kimdei banrin mensim kimdei ban kan randin tur saprang ai ka kubor lengba ki platform ki bapher kumba ka juk mental ade ka juk jong ka science and technology to ya pedon kam kat kum kerdan kam ma pipit pinang banra sakmat tur saprang siaka state government siaka central government banwan ra ka system ka babit ka babiang